Kohimen ko para bayit hautray Jesus Christ. Kublay pibaro naga Holy Redeemer Naval Center Mauklam. Barna kermen bayit pibaro pidang klein. Bar ka jingker ko jang utray kadang kiar halo jampi iway pa iway. Man kasni kadba niya puson lang ya kaktino balay. Bar nga duway man kasni nagabinda jampi. Nagabinda ki ingasem jampi. Nagabinda ka jingkoloy jampi. Ban sngap ya kaktino try. Ban sam ya ketino try papi pensluru ya ki bayit ba toin jampi haki ingasem ban snap lang ya ketin ka jomu ko himen ko para kadba ni puson ya ketino try klamda jingso to jampi ujisu udang trek kam hapo jampi iway pa iway bati ki ba pang ki ba shitam kadda pisnga duai pa ujisu le kam pala haga jingim jampi minta kasni ngakwa ban puson rangkat bati naka kitab jimpen pau lai kat Henry namarba pishulong blem klem kluit ne peja ngan prino iapi naka shindur jonga ko himen ko para lese bona pren jompi pishait yusno kaneka ktinu trai lese pila yusno ru ke jinyala halor kaneka ktinu ble bun sin but minta kasngi ako ban puson sa kindia terangkat bat pi halor kaneka ktinu ble lada pi perkat sani bha pila ban soto kaneka ktin ka bautrayu kren kalom kabakam kor namar bale utrai uble u kemilindi nangi vei pa iwei bangilong ki bashirhem haka jinge ujisu kemil lendi nanga banapi banginam kitkli ya ka kameram jangi kong kristan ban yalap ya ka kubar babha ban im ya ka kubar babha bangide malong ki kun ba pinsa priang ya ka jingi jungu jisu haki himmen ki para jangi haki inga sem jangi bad haba ujisu ped ya ka doanud ya ka mensiam jangi lese uyo i lada ngilong ki kun ki ba pejamin siam ne ki bam kit kli ya la ka jinge lada ngilong ki kun ba jaitu hak ka ban pin priang ya ka kubar baba na ka jingim jongi kadon ka jingma ka ba ap yenga badiapi lada pis nga ba biusno utrai ublai ula how yanis bakuit namar ba pimpat long ki ba kluit ne ba Pija ngan prino yapi kadon ka daw namar ngilong blem bun ki kristan ha ka jingait ka jongki kilong ki ba blem ka ba mod kisno hun yala de ha ka balong kristan klem da treshitam ban penroy ya ka jinga e jongo ble uno uburiyo kano ka buriyo bam long ki bashirhem ha ke jingen ki don ha kum gane ke jingma namar bale ngila men yo i saudong jongi bun ki buryu kilong kristan tan ha kan nam lese don bun apdeng jongi bam ju le jingya seng kilong ki bale tente don bun upa jongi ingasem uba ong sele ayu ladanga shom hayin ngala banduai Dun bun ki beri ki kentai ya ka jing kot jong ka balang ban pendim ma ya ka mensiam jongi lemba ka tlong jinga e ka ba wan tuin hangi na ka balang bakoi ka ba mod ya ki sakramen ba per Dun bun ki kon jongi ki bam snomutu shai ka dar halor ka jingim bat ka balang jingim bat ka sakrament bat ka jingim ban im badu jisu ha ka ba duai Don bun ki kristan ki bam tremen penbeit ya ka jingim jongki ki perkat shisin ba ki long kristan kala biang lul lese don ki buriu ki bam jule plapop wa shisin shis nemro kumbala betai ya ka balang na ka benda jongi habalong kumda ni im ha ka jingma bale jisu ukran hangi namarba ngimpat long Kluit ne peja ngilong ki ba blem un prino yangi naka shindur jamu ko himen ko para
ngi baro ngilong kibabia habang is no wit ye hakashindur jongi ngi bia shisi ngi bia nimju lake wan ya kabang ngila bia ngi shu ino na mar ngi soto kalanga jakaliya shisin mangi bia tandang ngi pang ngi shitong ngi bia tandang don ki bru ki ba jirho ki bia but ki prino ye ki baro hatu don mano balai pe ya kaba pe pri ne pe bia na mar Om-don iveru ban shimbia o ngabakala pri ne ngabakala bia. Minda utrai uble wong yangi namar ba pilom blem ngan pri no iepi na kashintur jonga utrai wong ruha kaju kapor shisin ustang ban kentai yangi namar ba ngilom blem unum leipai shu hangi ne unum peshu yangi unum sumashu yangi unum perkashu yangi bad unum wan wad yangi wat shisinru nama unken yangi kumka pri ne kumpala bia kuhimen ko para kane kalonga bamata bun ki kristan ki im kumka pri ne kumba bia bun ki beryu ki im haka jingim jongi lada de haki inga sem jongi haka jingade shilog jongi ne bat ki jingade bat ka bala jingade bat ka sakramen ne kabayade bat ka jingtuwai ki im kumba bia nam banangda ki don bun ki daw ban pensan ya ka jingim kabama ki im desa ki on ngam smutu shu kumna banduwai ne don ki bastard ki on kamendoyan payu banduwai kumne om don kam ban pendrit yalade hadu kata lese don na padang jongi rungi kirli kadon ka daka shinayu ba ubale unsanang isne yangi unang yidiangi unang kerku yangi don bon jai ki jingya tainia hake jingmur jambon ki buryu but haba kum kene ke mensiam bammen karung hake jingem jongi kai ka badang jia ni kerlalong ki buryu blem Ngimju traishitam kindi yaturu ban penbaya ka jingim jongi ngimju traishitam kindi yaturu ban puson hala ka jonga jingim mensiam kis no hun bait ya hakaba ki tre man kasni lese kis no hun halor ki jing tre jing ta jongi halor ki bam ka de jongi halor ka sukka sain jongi inga sen kaba kila banyo nagaspa ka po jonga ne ka porte tangkato maki im bad ujesu wan shanga bachapi ha kane ka ayom ban kendit bendrio da ya ka rukam bangi im lem konda manga ban mapi ngin kerlalong kum ka pri bami naga shindur jongi ne kum ba bia uble un sekendai un selen yangi ko himmen ko para puson yalade hadu katno pi blem ha ka jingim mensiam namar ammento ishu kampoida ishu ban im ha ka jinglong blem you don't come ko himmen ko para banduai kababis ngap yanga ngakot ngawere pi ivay pa ivay bapinang buya ka jingdu mo jompi na marman gas ngi kumpangitip ngi duwai na kabinda jompi buya ka jingdu mo jompi buya ka jingdu mo na kabinda ki bayi batoin jompi kabapitip kim kit kli yala ki kamaram jonki duwai na kabinda jonki ladalong snap baro shing shisen haka por lese uparo don ki kondro ki don snap lang ban baro ba kindo pla ban yusno iya ka jing pasiaw jongotrai halaki jongi mensiam ban kadba pi duai pin kre ban pi snap ujisu instang ban keren hakiru lembagan ikti kunjuru sam shaki bayi batoin jompi ban ujisu unsatrai haka jingim joki in duai haka ne kapor ko himmen ko para ko trai jisu ngis ngongo yame nagabinda ka jingait kristan de mame mela jit kerpang yangi de mame mela pin kerpang yangi mela prolong yaki inga sem jongi mela pin biang nadong shadong mela pin biang da kaspa ka peu da ki kam gi jam mela pin stad yaki kon jongi henre ko trai ngi don hapeden ki jing thalot ba bon jai ngi pang ngi shitam ngi sosi namar om don jingsu jingya tele haki inga sem jongi bon gi himmen ki para jongi nado pa don ki bam kin mau yame ki pin sosi yame
ki kalalong ki ba blem haga jingi mensiam khtaya ki baro khtaya ki ingasem kabasawa kane ka kutin haki ingasem jangi menang katano yaki ba yid batoin ki kamge jam jangi pen koi pen kia yaki ba pangi ba shitam namar melong oble ba trek kam borba haka donur haka mensiam haka jingmur jimpar khan jangi pen khala kabamod yaki kon baro ki himmen ki para jangi yaki ba yid batoin jangi bakinum kalalong ki buryu ki ba blem haga jinge henry kilong ki ba kriyan kilong ki ba shit haga jinge ki ba long ki ba shirhen ban mane ban eat yame karko katrai ingi vai pa iwai haga nega sngi khabangis nga bani puson daga nega tin utrai ublei badan bor barwen karko yapi uppa badokon badomen siam bakoit